Ngadap da kajing sungo yu blay sa isien ni kapor ka Bantei ka ba ngayo apat banwan biang syagiying ke jong pi lengba kane ka khubor nagaktien ka jong blay. Ngai kublay fi we baro aga kerteng u jisu dengan ngai akan ka sngi u try u dan ban kren ap ban ong ap ban ngai abo try u kren ka ba mot hi u dan ban le yagi e ki eru haga chi em ka jong pi. Yang sungguh bahaya fi we baro syagani ka channel jangka Potternet Gospel Media Ministries mangangai akan ka sngi u try unda kerku ya ka ji im ka jong pi hangni ka por nga kwa ban puli na ka ktien ka jong blay ya ka ne ka wei ka benta pakata kalong no Matthews kul nomba arpusan nga detkot ka ba arpkundai ka ba ongom ni na ba ha wei po wei ubadon on ai un yo ka badap tamru hendrai nauta ubom don wat ya kata ka ba udon on shim no na u ani habang puli ni kaktin ke jong blay le si mo la nang puli si sen puli ngem dala ban sngu thu tan ya ki ek baro henry habang puli ba ye puli kaktin ke jong blay utrai ai ke jing shai ai ke jing sngu thu but habang sngu thu pleng ani ke long shisha ke jing kerku kan puli bang sa isien kaktin jong blay ka ong na ba way po way ubadan on ai un yo ka badap tamru Hau tahu badan an ai ba unyo ia kata ka badap tamru. Henry yau tahu bomdan what ia kata ka badan ru an shimna. Te kamut kumno kata. Yau briu badan an ai shu yau ba unyo bandap karhai shu ba unang yo slay shu. Henry yau ta ubamdan what ia kata ka ba udan ru an shimna. Te ngaperkhat ia kani ong kumno kata. Bat habang ipuli kani ka Parsi kadai sepang kitalen mo ya kabang aladap keren roh kadu kesngi but hakani ka por nga kwa ban pledging mut ne bangin ya perkhat ya kani ka benta nagaktin ka jong blay kamut kumno kata yauta ubadon on ai ba unyo ka ba khamdap ne unyo shu ka ba khambun henry yauta ubamdon wat ya kata ka ba udan ru an shimno habang puli ka tin jong blay plangas thu tang ne ka way ka ba mut I uta ubadon Yau jisu ya kata ka ba udan an ai shu ya u ba undalong ubadap bat ubashlay henry yau ta ubamdan yau jisu wat ya kata ka ba udan ro an shimna kani ka de ka jingshisha ubreu ubaklem u jisu hoy traula kerku ki ba kancha do ho henry da umdan u jisu ken mau ba udan uksut Ba une uksut udai balute, udai bashim, udai bakni daga bor. Ba udai shisha unong lute ubashirkai na kibashirkai tam. Udai unong to ong kaktian ke jong blay. Tading tala dap yo ega jingker ku, filadan siya ke family, fidan ke kam, fidan ke koi ke kia, fidan nang sedang. Fidan ke spa ke po, fidan nang sedang. Henry ladap himdan yo jisu. Kan mau ne gawai ya kata ka ba pipi dan ru an lutina ya kata ka ba pipi yo ru ya kata an shimna ya tau bre ubam dan wat ya kata ka ba udan ye boro ka ba udan an shimna ba tau bre ha ka ba khat do usha lute ke jingsu usha lute ke jingkemen usha lute ke family ke jongu ka tanga jongu le se ka petna ba we bre lene kata ka bre tau tanga ba ka ru utau yo no da ka we ka bre Niki koon ru mo haka jaka bakin long ke jinker kupen ban ke kilong ke jingban kia bat ulute shisha ya ke jinker ku ya ka kam ke jingtre ke jongpi menshua ka biang ban rementa I kumba la sa shimlut I kumba ando lut ru tading ta ka daw ka long tang ne ka we yau ta ubam don yau try wat ya kata ka ba udan ru an shimna henry yau ta ubadan yau Jesus Christ Uta ubadan ya unong kerku. Ya uta ubadan anang ai shu ya u. Tadeng ta ya kata ka udan ublay unang kerku shu. Namar haba udan u jisu ukso unomla bantu unomla ban lute. Kababal ka ong ikata ngi puliru na uyanes kal nong bispo ka bispo ka ong ba unong tu uwan tang ba untu. Henry ban penyiap ban penjat. Tadeng ta ladang imdan yunong yada, ladang imdan yunong kerku, ladang imdan shisha, ya kata ka telong ka jim ke jongi, ladang imdan yus im beriu try ka jim ke jongi, ka day ka jim ka ba lingkrang hadien. Ka ba tili ka bamdan ay ru, na marya kata ka baladan ru on shimna.
ya ka ba ubriu undu no ik baro henry uta ubriu badan yu jisu uksut unumla ban luti uksut unumla ban shim uksut unumla ban le start unumla ban le tombor halor uta ubriu ubadan yu jisu ban na ka ba khendiat ka ba pipidon ru namar pidon yu trai kata ka ba khendiat kanang roy kanang bit kanang biang la ka jing sedang ka jong pi ka long ka ba khendiat ru henry ba pidon yu jisu Christ ka ba kut ka jong pi kan long ka ba kraw shika de e Kaktin ka jong blay ka pen scam ya kata job le nong ba pra ka khot ba nyo la ka jing sedang ka jong pi ka long ka baret henry ka ba kut ka jong pi kan naman kraw shiga de e tading ta of don yo Jesus Christ la da sedang da not makna la da sedang da kata ka bam don eru henry happy don you try pin you ka jing karoi pin ka jing man bha ha ka jing em ka jong pi na mar ka ktin ka jong Jesus ka angum ni la da filawat shwa ka hima ka jong blay but ya ka hok ka jong u ya kini ki baro on sa ai lang tam happy la da fila yo Jesus u belong im jong ni ka hima but pi yo ta ka hok jong kata ka hima piyo shisha ya kata ka hok kata ka hok putrai am ukam yo pi am ba pilong ki kon ki jong u adopt yo pi uting kon yo pi ba pinlong ki jong u am ba chi sin ba pil along ki kon ki jong blay she sin ba pidon hagata ka jingka ka jong blay she sin ba pil adan ngani ka family haga long yeng ka jong blay kan mau ta bodan ba pm unum sha bo soitan un chuan le kat ba man u soitan ru unomla ban le kat bamon unomla ban wan luti na pi henry pi yu i tangata on sa ai lang tam pi wat ya kata ka ba pi don ru on nang penroy ya kata ka pi don shisha kanang manbha kanang roy kanang long shisha ka ba saiso kata ka dei ka jing shisha ba ka tin ka jong blay bo blay dala di ong ka tang la ju puli ba na ka por sha ka por ya kata ka khot ngan puli biang sa sin namar ka pen scam shisha ya ka ktin ka jong blay tading ta kwa ban ong fi ka ktin ju blay ka ong kumni malaki kin nong balai de khot khat nyo ka ong bat kin long ki jonga ong utra ki pat ha ka ka sngi ka banga plong ya ka jinken show la ka jong hi kamu si sin ba pi diang utra yo ban kan show ya pi pagi lagi ek ba pi dan utra nang kan show ya kata but ha ba pi don ha ka kti ka jong blay ha ba pi don ha taw nong kan show dan u ru u bala ban tu na kata ka jinken show tadin ta la ro blay yo ban kan show ifi ha ka kti ka jong blay ka roy kumba artli kita ki dok ka santli ti ki pu kala don ha ka kti ka jong unong pen roy kala roy bara bu yo ban kan show jisu ka kti ki jong ula pen roy ya kata ka ba khandiat but la da phi da dei sha kata ka jinken show ka jong blay bat ngan isen yaki kumba isen ubriu ila ko no ba shakri u balada pi don ha ka jinken show ka jong blay ublay am wanga isnay fi kumba ubreu isnay la jong kon uba shakri ukum tangan isnay ken yikita ki ba shakri nga ong utray baru utray ong tehang tapin pai ba pin snotho yaw taw bahok no baman yaw taw ba shakri ublay na uta ubam shakri u pin pai ba pin snotho kamu pinda ito kandan bika jing penya per ka bahado kata yau tau breu uba shakri ublay yau tau breu uba yo ya ka hok ka jong blay uba long ukon jong blay na utaken uba imbaman uba klem u Jesus Christ utaken uba klem shakri ka jing im ka ba khado ka long bet ka ba thli ka jing im ka ba khado ka long bet ka ba so sat kan long bet ka ba sertok ka ba tang ka ja umat tang kata ka snosi tang kata ka kuslai perkat lesi ngako aban ong ifi gani gesni lada pi perkat bhai gani em ngako aban ong ifi pi ban shim khia bhai kata nor ka ktin ka jong blay em kanom tho akai tani ta hau tau badan ya kata ka ba udan onang asishu hau tau badan onang asishu hado ba yo ya ka badap pin yo ya ka badap pi dan yu jisu pio ega jingem pio ega jingsuk pio ega jingkemen pio lot ega jingker khu ega jim ge jongfi nagata ka badon tang ong ifi kanang roy kanang man ba henry yau tai ubam don yu Jesus Christ am ani ka sosi wat ya kata ka badon ru an shimno wat ya kata ka badon ru an shimno tading ta pet yaki bri ge shakri ublay pet kita ge shakri shay utrai pinom i ega jingker do ega jim ge jongki pinom i bakin sa haju shaju Reki ba shakri ublay ka dan ka jingkan tiyo
ki besyukri u blai ka don bet ka jing kharoi ki besyukri u blai ka don bet ka jing kerku ka jing po ka jing ping mrei tang ba pi ya kata ka ba syapo andrei wat ya kata ka ba syabar fini ilan ki bri ki ma pdiang yu jisu le se iman shwa watang ka dur khamat ka jong kir ka long bet ka ba thangyong na kata ka jing mo ka ba isat ka ba isar tok sisha andrei na do ba ki pdiang yu jisu em kata ka dur khamat la shupo la ka po na kata ka jing thangyong la shu i bala po bala phalang nang ta mo la li ru wat ka sni do kata ka dur ka dan kata ka jing phalang kata ka buram ka jong blai Henry ya kita kin kiba kalem ukris wat ya kita ka jing bah breu baki ki dan ru kalba nang ya kisngi la nang isa khamau la nang yu i sisa ya kata ka jing bom itnat ya kata ka dur thangyong ne ya kata ka dur ka bom ipo ipin tading ta ka ban krani fi ka ne ka sngi ka bom ta utrai ukrani ka ne ka khubor ka ne ka sngi namar bokwa ban pen sngo ya pi ba klem ma om ka jing im ka long ka ba klem jing mot tading ta ka ban ong fi ne ka sngi la pi dan yu jisu pi dan ne ka jing kerku ha ka jing im ka jong pi tading ta le se ka ne ka por pi pang shitam pi dan ka jin jar pi dan ka jing ka jing im ka jong pi le se ka ne ka de ka lat ya ka ba fin pdiang yu jisu ha ka jing im ka jong pi pa ji sien ba pi yo yu trai unong kerku la ra soitan umut ban tim ban tala ban wan ra si sha ya kata ka jin jar ya kata ka jing sat ka jing im jong fi utrai un pen kala ya kata ka jing tim sha ka jing kerku la fi yo yu trai pi pang si tom pi na ka jing jar wan umlet si nong le bertang wan umlet si kita gi ki blai jong ka ne ka perthai rei habawan ka jing pa shu blai ong yu jisu wan trai jisu jing im ka jong khot kerpat ya ka kerteng ka jong trai ong jisu isen ayanga jisu ngan but no yame jisu da sisa langa par itu be mer trangan but la ka but ngatip bang but yame nganang itu banganang ya itu yame la pinan pergi jing le angane ka por haga jing hiran haga jing kordet jong ka jim kane ka de ka chance kane ka de ka lenti ya ka ba fin yo ban pediang yu jisu angane ka por ka bamenta bangangai na do menta ka singi pediang ka jing im ka jong fi ken kala da khongpong tadeng ta phaidien no na ka perthai phaidien no na ki gi a jong baman pai show Jesus Christ bagi jing im ga jong pm pini i ga jing kala na do menta ka singi ini duai ga ne ka por ka bamenta trai nga aingo ime ga ne ka por ka bamenta bang ni ki khon jeme ki sngo ko trai ya ga ne ka khubor kam dei ko kon rat ki shu sngo kum to henre ka don ko kon rat ka khubor ka ba meme kwa ko trai bagi ni ki khon kin pdiang ablai pada duk mata keski apa kini ki kon ki mat ki jing le ki jing ka dei ki ko try man pediang ya me ba begin pediang me do not baro begin shakri me do not baro namar try ho men shwa kini ki kon ki bit ki biang men shwa ki dap ki shlei ko try henre men ta kawan ke jing ter khong kan san kawan ke jing hiran kan san ki lengo balai ka long kum ni henre namar kini ki baro ki ja ba pin yo she unong ker khu na marana fim dan unong kerku kita ka badan ro an shimna ang gaktin ke jong blai ndai la fi dan yo jisu bolong unong kerku ya kata ka ba pipi dan am u blai nang ai sho unong kerku sho ba finang dap finang shlai hado banam nyam jagisho mga duai nga kerku bini kasngi bot shishani utrai pediang no shisha yo jisu markan dan be ke jing penia per hapadang kita ki ba shakri bat kita ki bam shakri hapadang go bahok baru baman kan dan be ka jing penia per wang utrai pin pai but fin snow to ang ktin ge jong blai yau tau ba shakri nau tau bam shakri nau tau ba hok ba nau tau bam man mga duai nga kerku bini ka sngi wana pleno e ni ka por ge jong fi utrai la jan wan pediang no mentai pi odiang ye ge jing penem pi odiang sha ye ge jing suk ye ge jing kemen pi odiang ye ka ta ka jong utrai ya kata ka batam bat ya kata ka balangtam ya kata ka bashlay hadu banam nyam jagisho na do menta ka sngi hab fidan yu onang ash sho ya pin do menta ka sngi ba fin i ya ka jing shlay kar hai wangan play ka jing khang chuk bedeng ngan te bok i ka jing kar khu ka jim jofi ki thiar jofi ki dap ki shlay hadu banam nyam jagisho ki thiar ki bakan jam sim ki thiar ki bakan jado utrai kar khu fi ngadwai ha kar tengu jisu amen mat amen amen ngai ne ka khubor kam shimla longa baleno ai Pangangai afio yu jisu menta kasngi haba pipi don ye u onang aishu ifi na do menta blinker ku ifi insai sambiang la sai kasngi highway bak khubor step naga channel jong ka Potternet ken mau bagi jasang healing ro kala jan ting tapen kre bufin wan shek ni ka jing sang pangangai haba piwan pinyo bagi kamba wan naga jing kmi lenti wan naga donot baro kmi lenti ki ba crown no try pinyo ibe ya kata utrai un lefi
bless you bon ngin se shem blame da ka buram ju amen Hallelujah. Yaro ya utrao ngan pinpana. Ina kami. Kani jing pla ula lepa. Balengan chusta. Balengan lerang ban pinpana. Hallelujah. Right here. Yaro ya utrao ngan. Ina kami. Kani jing pla ula lepa. Ina kami. Balengan chusta. Balengan lerang ban pinpana. Laki kini, laki cak, nak yang syakam menyia yang mentah, kami tak bahagia, mesti lapenem. Atrai nang ni prisin, berkila kira sambil berkila kini, laki cak, nak yang syakam menyia yang mentah, kami tak bahagia, mesti lapenem. Atrai nang ni ngapenna, kami nyasar mentah, nak itu, hey, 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 boy. Hey, Baru, hey, hey. Okay, so you say hallelujah. Way out, light, hallelujah. Lights in. Yaro, yaro, try on. Kari, cipta una lepa. Balengan susah, balengan lebar bantu wajah. Hallelujah. You know what? Yaro, yaro, try